Cumudul dah ke selam. Kan long kemno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Lo ayak tu meh. Memtip isu na. Iding buon ba cakah sana mah. Atrai di pentip nai kibriyo sasar. Kibriyo le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Students Wing jong ka New Tribe Integrated Territorial Organization ha ka Arthric Urumpang Araja Apunrio kal IT da jingtho show director ka School Education and Literacy ban ujor halo ka jimpenbi ka jimpen bana ka batang arpsaw kunta na ka banta ka uniform grand ban ai shek school kata ha ka Apunrio Tric Urumpang Araja Apunrio ban ka tarik bakhado ban apply ka uniform grand ka longtang ha ka sngi ka bubut kata ka Arpunyo Tric Urumpang Araja Apunrio Ucaman jaga Students Wing ke hitu usamla yajan lang sotun ulai tu bu director la pentip baya ka jingpen berat la penjalan biang kado ka artrik uleber arja apun rio hadian bagi babun kikmi kikpa bakino hikai gila kunyum halor ka jing kot coba pelat ka jing ya ka jingpen bena Mentagasngi ngina kaliang sangka hitu Students Wing ngilawan ni sa ni ka office ng director of school education and literacy kawakan nak Meghalaya habai day bat ka uniform karan kaba na kaliang ka office ng director ula ya ka press release habai day bat ka uniform karan baki kena kelas 1 atau kelas 8 kidai banyo ya ta karan tang ba kajingon wi jungi mentagasngi kadai halor ba kani kajing pentip na kaliang jong office jong director kalong hak dak pelat namar open mi ya ka official notification lane ya ka press release tang menhaga arpun trik jong Februari arajar arpun kelas dir kadai arpun trik Februari arajar arpun kata kadai tang arpun ta hadin ba una ya ka press release kala dai kelas dir te ngi wan mi banjo jing persai lor kani te na kaliang jong ngi bu lai teli gijing di ma kaban kong kadai immediate attention of the deadline for submission of detail under the uniform grant scheme ba da bakin extend biang habai day bat ban penbiang penbit na kaliang jong kikme kikpa jong kikna habai day bat kata kabenta jong ka uniform karan kawar ngilabu ka jing kerpat ba lada day badon kam lada don kino kicacing pen pana habai day hi bat kikna te ngilabu ka diman ro ya director ba unai da ka formal public notification kanang ba kiba day banyo jing mentoy ladai hakano ka bentaru kinyo lanai ketip ya kata te ngilaya keren ba director halor kai ka clarification lor kata ula ngi katoban ni clarification habai day bat kita te kadgum ka juba bang iyo na director ngi ong balai bakadai tang arep sawon ta tanah kalian semua kadong ba kata kadai bakawa wan na office jong commissioner of education tingi keli pat balai kadai tang arep sawon ta te uong namar kiparen si teng uong kim yakit kya takada uong ladang ile dakani korukom yole si kan pendit yaki bakin kam long concern kan ya kanu komentar ngila ries kata ka concern ka ba keli mapi te ngila ong ba kani ka kapor baki ai ka long ka belingkot pelan te na kaliang jung iru kila ong ba hadin ba kani ka tu kentahi ila yo hi ka formal complaint na ki kani ka tu mo ki nang hikai bi ki school di ba kani ka por ka long ka belingkot pelan ba kila extend hadu menta ka sngi tang ba na kaliang jung iru ngila bu ka jing keli ba belai ba lada fi ai kani ki public notification ni fi kam khot ki press ki media ba ban brief te kalong ba ka lamar ba klaim ba pentip bahai ka press ka media kani ka information kanumpoi shi pai baru ka supoi tang hi way ar te kum ta hi ngir ngila ong ba nang ni shakmat lada ka dan kanu ka official notification na kinu ki department ro kidai ban ai ka press kidai ban ai po press buat iki registered press umde buat ya ka DIPR ro ta kam ta hi te nang tapat ngila pa ni ka ingi kumbai la batai
I ya jan lang belong ru chairman jongka student wing ma jongka hito ila pan ni kajing pensyai halo jongka nika lingkot ba lingkot por te kum tahi da kajing lingkot por i ong ba menta ka sengiru kin syong review bang den kan san buji kin syong review bang halor jongka ta ka kanika mat hi bagin pet ba dang long ne am ban extend chu ka period bangila ong ru ba next phase ne ka next step ru kin sa pentep ba lingba jongka lingba jing press ki media berokoi ya kata ngila pan ma tang ba ban ong kapit ma post kata ka kam personal jang ki parents ya ma bangin tu kapit ma ngim ong ra ba berok kam nakaliang jang ka education department ki ong ba dai berok ki parents ki bolong kum ta ma ki dani we are let's say ka jing bun kam ka jing belik bela ka jing kim yo por ba ban pet kita ka jing don kam jing kon nong ki bun ki jing ma ti la pen syai ba berkata ka jing ong ba ki parents kim sim kya kam dai ra ba ong ba ki parents borok hi ki beri bom sim kya andre dan kan ne ka tu ki bodan ha pedeng ka jing bodan ha ka pedeng ka mo balik bela balik sini balik tikim lapor ba benya pet belum benya pet kita ki notification ne ki jing petip na po school la susanya abit tang ki no hikai ne kita ki tuition teacher ma akino hikai sim tuition te kata hi ka jing pensyai na kalian jung iru kalong ba kita ki kemi ki pa kim dei bro khoi ki kemi ki pa andre kidan kan ne ka tu ki bodan ne ka jing syam lanot ka jing syam jing ba kim la ba ban pet ma ki kon ki la shu be hakino hikai ba ikino nong sim tuition ong tai. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time. Skoda.